Sa si senpat ngi aingu yo blay lengba jo gani ka step ka menta ngin yo biang i gani ka lat ban snngap at sha skori ka ktien ka jong blay ai ku blay pi baro ki para bangai ki bi ki jonga ba ki para men sim ki ba kodor ha ka kerteng ka ba thiang tam ba ka badon bor tam ko jong try ba nong panim bi nya jong ni u Jesus Christ lengba jo gani ka step ka menta ngin yo na margata ban sha skori ka ktien ka jong blay kaban longru hakadur jong ji kai ya kabangalapan syong nong rim na ka shiti u Jacob kalenong kabalai kadikot kabasan hadu khat ar rengan puli tang ya kadikot kabasan kumtaru uthliet ulong tang idkot ibarit henrei usait kren kraw e hakmi katno kabashistai ba kiding iding ibarit ipen me no kapang pedeng kalong uthliet para banget ki ba ki jonga ki kristan ha ka bau Jacob utho ye gani ka shiti ki don ka jinge ne jingele bajor baha ha ka ba yadai ban sinshar ya lau jong uthliet jongki u Jacob uladep maham ye ki bakin long ki bakloi ban yo snow ki batut ya ka ban kren bat ki batut ken ya ka ban bitar uong ru yakini kikentien lada unoru hapdeng jongpi umut baulong ubariu blay haba senshar yala uthli henrei uda syukor no yala kadok nuot kata ka jinglong riu blay uniu beriu kabathala thalengke Jacob iwe khat khandai ke dekhot ba ar pumriu ke dekhot para bangai kiwait ki jonga new thli ulong tang idkhot ibarit hagamet ke jong brio henrei ladang yimnang ban senshar bat pendon kam unuyang ding bat pentengit ya kamet jongi barok kawai kumbai pliak ding ibarit ipen ing bat thang ya ka klau barok kawai kum taru long uthli jongi rabanget ki jonga kum balong ka ding kum ta uthli ru ula ban penkloi David uong haga sam ka balai khandai ke dekhot ka baningkong bat ka balai uong ngala ong ngan sumar yala kilenti ba ngan omle pop dau thlie ngan sumar yala ka shentur dau lakam kat ba u bomman udon hakmat jonga uong ru ka dok nuot jonga kala shit hapok jonga kat ba ngadang puson kading galame te ngala keren dalau thli para banget ki bait ki jonga hatu ngilamat ne em kumbau David uma haga jing em jongu baka jubah kalong dashisha para banget ki bait ki jonga ka jing shit khli bat ka dok nut ka bashit kan lam shaki kentien ki baing bat hadien ngin babi ya ka bangila keren u David udon ya ka jinglong khluit bi ka jong u uang ka dok nuot jonga kala shit hapo jonga kat bangadang puson ka ding kala me tingala keren dalau thli ha ka jing ding David udon ya ka jinglong khluit bi namar kata udon kam ya ka jingrap ublai bansen shar ya uthli jong bansen shar ya uthli jong ya ka ding para bangai ki ba jonga la ban penlip yaki merat la ban penjuk dau brio henrei ya uthli omdon ubrio ubala ban penjuk ulong ka jing snio bomla senshar ubadap ken daka bi ba peniap no namar kata deitang ublai ubala ban yarap bat penjuk bat senshar ya uthli jonga ya uthli jongi para banget jui uthli udon ya kabor haki ar teli ki benta ngini pait ka benta ka babaha bat ka baar ka benta ka basnio ka benta ka babaha da uthliet ni kerkhu ya ublai ukpa na uthliet mi ki ktien kerkhu kerdo mi ka ktien ublai haki jinya kren ki jinya slok bat ki jinya lap ki jongi ya ka ktien ka jong blai kata ka de ka benta ka babaha ka uthliet ublai andai ka benta ka baar ka benta ka basniu kalong da uni ujuk uthli
Ngitim yaki para brio. Yaki bala tau. Kat kum kadur ka jong blay. Now ni uthali mi ka jingtim. Bat ki kten si kten sang ki kten kna makor ba ki way kui bat ki kenten. Iba penmong. Yaki para brio. Kumbadon ka jingong. Ka jingmong ka bajur kat nuru da ka wait lam la ban penkoi. Henry ka jingmong ka bami. Na uthali ubas niyo. La ban penkoi. Ka jingmong ka bajur kat nuru da ka wait lam la ban penkoi. Henry ka jingmong ka bami na uthali ubas niyo. La ban penkoi. Berkatau Jacob uang yaki para bangit. Kamdai ko para bangit ba ye jonga. Yaki ni ki ru ban long kumta. Bana uju uthli kan mi ka jingkerku. Bana uju uthli kan mi ka jingtem. Kamdai para bangit ki ba ye ki jonga. Yaki ni ki ru ban long kumta. Jacob. Baru ai ru namar kata ya kan duksahi. Hakani ka juk kalenong. Kadkot ka bakat wei kat aruong. Hatu ka umpo liu na ka juk hi kat liu. Ka penmi ya ka ka babang. Bat ya ka baktan. Uong kadkot ka bakat ar. Hatu uding dembur ula ni go para bangit jonga. Bansay yaki so olip. Lani uding so wan yaki so dembur. Ubu kita kicingkeli. Lemne ka melu kamla ban penmi. Ya ka babang. Para bangit kibayit ki jonga ngitip da ka basyay. Ba ka umpo liu na ka juk hi kat liu. Ka penmi tang ya ka ka babang. Ka umpo liu ka penmi tang ya ka ka babang. Udieng dembur upenmi ya ki sok dembur. Udieng dembur upenmi ya ki sok dembur. Para bangit kibayit ki jonga na margata ka ka bau. Jacob umut panong. Kalong. Bau nau telit ujongi. Tang uwe utelit. Ai bakan mi ka Kababa. Kan mi ka kababa. Kabadan kam ha ka jing shisha ka long ka dok nut. Nabana ka jing shlay. Ka dok nut baka keren ka shentur ong Jisu Matias kat ar lai pusam. Lada ka dok nut ka shlay de ka jing isi. Mabu syaitan unken tak ding leng bau telit jongi. Bat ka shentur jongi. Henry lada ka donuat ka shlay de ka jingi. Ublay unkan tak ding lengbau tulit jongi. Bat ka shentur jongi. Nakabenta ki baba. Bat ka jingkot yang yang ikalong. Ni don niu tulit ubalong uwe ne ki sense organ. Ki bau blay ula ai hangi ki briu. Bat ulong ubadon kam hadu kata. Ko ki para bangit ki biit ki jonga. Namar kata ka jingkot yang ikalong. To nginang. Ban pendon kam yau telit jengi. Dakabas sumar bah. Shua bangin penmi yaki kentien. Nau telit bat ka shentur ka jongi. Tungin pendon kam yau neu telit ujongi. Naka benta ka burom ka jong play. Bat pan longru ka jingkerku naka benta jong kiwei. Ai ba ublay kan tading bat sensyar yang utelit jongi. Kenang ba longu atiar ba klain bor. Naka bentaban job yaki mensiam bala jano. Bat ru hakabantay yaka long ying long sem ka imlang salang. Bat kabalang. Blay kurku yingi. Ngini duay. Kukpa jongi wahab nengi aingu yimi. Bemaay hangi ka nikaktian ka jome ka balang ka jihikai ka ba kodor ka jom. Nakabenta jongi, syapang utali. Kumno bangin nang ban pendon kam. Yau ni utali ujongi. Nakabenta ka burom ka jongi. Bat ban longru ka jingkerku nakabenta jingkiway. Try Jisu ba ihet kum ki beriu ngi melak ban sensyar ya lau jong tulit jongi. Retry ngi duai ka jingirap ka jongi. To sensyar mame, to yalam mame, to hikai mame try. Haswa bangin keren. Haswa beki kentien ken mi na ka doknut ka mensiam jongi lengba utlit ba ka shentur jongi. Hikai yang i Jisu ba ihet. Dalau jong mensiam kui ka bor ka jongi. Sengaw ye ka jingduai ka jongi kadang Jesus Christ nya pa na ka jingit ka baskam. Amen.